Ka Nongpo Area Women Welfare Association kum kawe na kakanhun ki senglong kmi hari boy. Kila mi isyakmat berpenpau ka jing snukia ka bajur, halor ka jing kanrai udrok baru ka jing pang yang kuliah. Baladon kam bandon ka jing trilang. Naka banta mantela kam ban pendunai ka jing kanrai udrok, baru ka te ka jing pang yang kuliah hari boy. Berwada ka jelahi baru kawe. Kum ban penkan mau, katanat ka koi ka kia hari boy, lemba ka Meghalaya Control Aid Society. Dangsyan kila penti pajba ba hari boy district, kila dan hadu sanspa alai penrengut. Kibala syakta na kajimpang yang kuliah. Hak baga nekal bu jingkeli ki bubun balang baru kajingma lada omla ban syemi kilat banyada na kajimpur stet jong ketiga jimpang. Habai kran berkinong to kubor ka kong Mary Stella Lamare, Presiden ka Nongpo Area Women Welfare Association. Kalau bana kaleng ka kanhun, kilong kemi ka thai Nongpo, kidap shisha na kamansim jong kajing snukia ka bajur. Hak ba omdai tang kajimpur stet kajimpang yang kuliah riboy. Barwar udrok ru ularung haman laki shnong baladon kam. Bandan no kata kajing telakam hakaba pendunai tege jajingpang baru ikajingkan re jong udrok. Ni kajingpang sisa kalong ke belama bat kabala serkei hadu kata-kata bat kumba pilaya tu ba kat kum kajing karikot ka bengiyo kibadon yau kenyang jingpang hang dari boy district jungi kila lapoi sanspa lai pokandai ngut katar utang kita kibala le treatment handai bun pade kiba smoleran lani kim sonut bandek man phates silade bat ngi le se kala ban poi hadu syajar tamru kibayo ekani kejingpang kala long sya kum katma bat kalong ru ka le se kan long ka badum na ka benta ka kajat benriu ki jongi ya ki kun samla ki jongi mdi tangkan ke jingpang henry wat yaw ni udrok sru unir udei wei ujing di uba pen sniu bat ubala penjot ikshibun ba ki kun samla ki jongi te kum kalong kemi ngisngo khya sisa lor ka jing roi jong kani ke jingpang bat kum juru ujing di uba pen buaj bala penmi sibun ki huri-hura ki yin ki sem ki kemi khamtam mo ki long kemi haba ki don ki khun jong ki ba penon kam nyau ni ujing di ki du jing kermen na ka banta kala we jong ki khun ki jong ki te ngasngo kum ka we ne ki long kemi ngasngo ba ban penduna lani bangin job ya kaneka thma ni ka jingpang mo le se kalade ka kamram jong ni na ying na sem nang kong sap ki kum ki kemi bangi de ban pikir bangi de ban pethu bahaya la ki jong ki khun ki ti kaya kayang ki jong ki perlo ki ba kum ta ter bat ka di ban don ru ka jing trilang na du na school ki kum kino hikai bikin pithu iki kena nang tapat de hasnong hathau ki kimi ki hasnong hathau kum kilong kemi ki khun samla kador bar snong bat kum ta ter bat alor nang taru le se nakaliang jong kum ki khli jong kanu ka balang kristan ba kin ai ka awareness lane bikin pensyai haki jinga seng mo bakin ya thu ya ka jing ma ka ba ap ya uno khun samla lani ka khun samla ki ba persang ban penon kam yo de jing di pasniu te na kaliang jungi kum kilong kemi kum kawe ne kilong kemi ngasngo ban karpat jur kum bangal ong bene nadu na yin na sem ki kimi ki kapa ki samla shnong ki long kemi kador bar shnong kabalang bat kum ta ter bangin don ke jing trilang khnang bangin la ban rat ding khong ya ke jing sniu bat ban penduna ladangim la ban rat ding khong le se 100% ru bakan penduna henry te kat banang mi kisnem le se kanang la banang kiu susu ya ke jing don ke bamanta kanang la ban kiu susu kata ke jing kiban yo ya ke jing pang bat kum juru kiba ban ai ke jing pinstom kaba ya kiba khayi ya uni jingdi
namar kum bangila experience kum kawe ni kilom kumi bil experience ki sinem ki bala dep men shwaru ngila ju yo kem ya kum kini ki briu ki badi ya uni ujing di hang ni hanong po jangiru henry ka basungsi pade kalong ba ka anyru ka kamlong senjor mo bat ba kiba khayi tu ujing di ru tang hadin ka to kat ni kilayo jamin no nang tapa di gipteng sipteng ya kanika jing khayi jungki tele sila da ka ain ka kham perking bala da ki bala ju melien ban khayi ni jing di ubasniu lada ka ain ka kham khlain le semo bakin nom ai bill shu yaki bakin ai ka punishment ka ba long ban set chi jing im la ne kumno ka ba kham khlain le se kan yarap henry lada kani ka jing yo bill jung ki tang hadin ka tu kan ni kalong kum baki ai men simi ki weiru bat namar kum bangi tip hiru baki briu ki ba khayi ya uni jing di ki nanong kumno ki namar udai umar ba khandiat henry ubarem bat kiyo jing mentoy sibun te kataro le se kanang kalanang la ban pen kiu susu ya kanika ka jing roi jong uni udrox kam tamang ni hanong po jingi kadika national highway kumbangi la jutip ru ki nakaliang jong ka police department ru bunsin kila juyo ban kem ya kini kibriu ki bakhayi ya uni unjing di ubasniu te nga kerpat jur kumbangal ong mene ya kesorkar ba kan kampej benya bat kam perking susu ya kini ki ya kayat kayeng nadu nasional na tauru kilong kemi kilong kepa ki kun samla ki pakin pekin ba lada kidon kiriu phala ki bawan nasional ki bangi i san khamat kamut ngihap ban nakali pertheu bah nang taru kajing ai songwai ki yin ki semru nam ta ki briu bathmai mo hasenong athau ngarpat ikirang ba senong jungi ba kinda kali de pertheu bat ba kinda pan ru ya ki certificate teng ki briu ki ba sabe senong nang no ki baladon ki dak sniu mo kham tam kini ki ba don yak ta kajing pang bat ya kanika ya uni ki ba khayi uni jingdi bat bakidon ki kun ki ti jung kiri ki badi ya uni jingdi mo tilese ka turu kanang pen lese kitu ki bala jumli ne tu kinang ai jing kai kini ki wi pat ki khna ro hapok snong ki thau ki jongi tenga kerpat ya ka nakaliang jong ki dorbar snong ru bakinda pej bha bakinda kali de pertheu bha bat bakinda pan ro de ke certificate jong ki namar bakidon ki wi ki kumbangi ni banam kidon ki briu ki ba don ka ni ka jingpang ki ba la suspect eki henry ki wan song ki wan sa tele se kinang pan kharoi susu ya ka ni ka jingpang bat ya uni ujing di ubasniu. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center